Pai le uta sa siam se u promise bung ai ba me pai. Ta memut ban ong ba bero arngut ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat Pynjakhlia. Rupa Premium Meghalaya. Ka Village Defence Party Jongashnong Quinine Nongladew Riboy District hapok kajingalam jong President uba Lansius Imli ha ka Sautrik ulber azapun rio kilale jurib yakawa Umran ha kibenta kiberang hap hapo uput usam Jongashnong Quinine Nongladew ka VDP kala Maham ting e yaki brio bakim day ban penmi yakinu kinu ki kam ki bakta yaka shongsuk shongsan Jongashnong kathau bat Maham ru iki brio bakim bit setia ban bread iki jabo jaban bat yaki bilor kiyat hakawa Umran Kenang man penek pensa ia ki do wa ka VDP kala thok ru ia ke jing Maham ha ki mau siang bat kenturu iki pat ba bakim bit setia ban penyap dusmon ia ki do kha rengkat ka jing Maham ban tan Kuna Shipho Hajar tingka Hakani kasngi ni nakaliang ka VDP Jongashnong Quinine Nongladew ringkat baru ki members kilong kemi mo baki member Jongashnong jongi habede naka VDP nilami menta kasngi banwan hakani ke jaka da ka mesim ke ba smukia ba manla kapor nakaliang jongi sewan duty hang ni mesngi menit teng wat hakisi singi blade mo si sande ni sewan duty hakini ke jaka Kay ka ba susi kalang ba nakaliang jongi ngilabu alaisin ke signboard hangte halor ngilashna ke signboard ngilawa hanrei kat ba ngilashna signboard ke signboard kidangja te nakaliang jongi ngimanse menta kasngi hapan mi hakan ke jaka ngihapan benbena pai ba lengpa ilat pathai kubor namar ba ka ka baja hakini ke jaka kalang ba kibun ki Parlok nosos nong jong kadong kathan jongi kini ki area jongi mo ki pelong ikani ke jaka kum ke jaka bakin le sngobha baniwan yadi yabam anda kilaiwan bani di yabam kilai buat kisdang sebani ka kam bani khalai ya timsi timsang te nakaliang ka jongi ngi penpau bangi smusi habangi lap kum kita ki paiba ki bawan hakani ke jaka ban sim kabu haki kam snil te nakaliang jongi kasnong Quinine hi barawai nila sim ya kani ka kenti ka menta banwan ban penbena pai ba lada nang ni syakman ngidang lap ya kinu ki bawan bandi kiat ban khalai bani timsi timsang lani ban lek nunu ki kam claim akor ngi nakaliang kasnong nakaliang ki VDP jongi snong Quinine ngin le dak batenge bat ngin kem yaki dak bat ngin penstam katkum ka snong ka jongi te kinu ki balai I kani ka khubor menta kasngi subha ban simkia bat wat nam ongshu kum hakipor gladem endang ilayo bat piang ba gim don jitip ngimtip te nani syakman halor bang ilabu signboard ngila syak penja te ngim ban se ban mi ban penbena no lengba ki news khanang ba phini I pai ba ki bawan hakani ke jaka subha simkia bat onam le kamkai ya kade ke ka ba ngi ngila Maham epi te bat nakaliang ka jongi mata kasngi ngilayo no
ban mi ban ni le syakini kiwa ki badan hakaput ha baru sodong jong kani kasnong jongi da ka bangi lalet ban maham ba ngimbet ya kinu no kibreu kiba berdawai kawang bom khangjar lane le kinu no kikam ban pendu ban pensniu ya kido wa do te nakaliang ka jongi ki VDP jong snong Quinine ngi maham tenge ya kinu ki ba peniap dosmon ni kido wa baladang ilap ya ki in penstom katkum ka snong ka jongi subha simkiai kani bat phimdei ban le sting lane le kam kai ya ke ga ba nakaliang jongi ngi lakhang pasha ip ngim khang ni ki pai ba ki ba juan ban penongkam ni ka wa ban sa jan phila ban wan ban sa jan ban sum ban sai phila ban khwai hanwei nakaliang jongi ka ga ba ngi khang pasha kalang bai na ka manta ba pin jabo kam tam ni ka penthor haran kat ni ka tai jaka mo ki ma pau jing susi namar ba ka jing khang jongi hi ka dei bai ba ngimsha ban ni dikiat ban khalai ban timsi timsang ban le nu ki kam kan makor te nakaliang jongi tang kata hi ba sai sin ka ban ip ba ngim khang ip ba pinwan na ka manta ban sai jan ban sum ban sai phila ban wan hak no ko por na ka kam da ha bai de ki kam na kam ta ka ba ha hakim lang salang te tang ni ketien despot nga kum nakaliang ngi try chaka ngi syahi ban sajan mau ban yuan songkai tang balong sngobha burom lem ke ngi try chaka ngi imja na ka penthor ki briu na way bat ki syuan penjaban ki penthor telong ngi doni ken ka jing iuma ban ya berat pathar ki bilor ki pastik ngi syahi ban yuan sajan yuan kai tang balong ta kan mo ibu rom lem ngi. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.